Ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills ka Kong Rosette Mary Kurbah ka la pynjari da ka kyndon 133 BNS ban mana pyrshah ïa ka jingïalum briew ha ka jaka kaba ïakajia ha ka balang Kseh Pyndeng kaba hap ha Mawryngkneng Police Station. Ha ka jingpynbna mynta ka sngi ka 11 tarik Nohprah 2025, ka DC ka ong ba ka ïoh pdiang ïa ka jingtip ïa ka jingdon ka kynrum kynram hapdeng ki ar kynhun ha ka balang Presbyterian ha Kseh Pyndeng Mawryngkneng. Ka ong ba ka don ka jingthmu ka kynhun thymmai ban pynbaptis ïa ki nongshong shnong ha ka 12 tarik Nohprah 2025, ha kaba la don ka jingpyrshah na kawei pat ka kynhun. Kumta lada ailad ka lah ban mih ka jinghuri hura kaba lah ban ïalam sha ka jingthut ka shongsuk shongsaiñ. Halor kane ka la pynjari da ka kyndon 163 BNS ha kaba la mana ban ïalum paidbah ha ka jaka kaba ïakajia. Ka DC ka ong ba kiba ïaleh pyrshah kin shah tan ha ka aiñ hapoh ka kyndon 223 jong ka BNS.